Trubor nakaslem jong unong san Hima. Uwe urang ba ubade Nongñiah Trok na po ka Jylla Meghalaya. Ula Shah Pynïap Guwahati ka belajar hak arpusan tarik naitung arja arpusan. Hak baki Pulit ka nong ba Guwahati men hak sengi ublay. Kila yo ban kemno yu ba Donkti ban Pynïap yu te urang ba. Kani ka jingja kelaja ha fifth number goli ha asam kata ka bahap ha po basis tha police station. Hak ba yu ni Nongñiah Trok na po ka Jylla Meghalaya ula tip kerteng kemu ba Matthias lingdo saupusan senam kerta. Lalap ba ula klat ka jing mensau ka bajur na ki benta ka khle. Uni Nongñiah Trok ulami na Meghalaya ban lejra yaki mar sha Guwahati. Hak bagi Pulit kila yo jing tip halol kani ka jingja da ka jingda ni ka pentip. Lingba ka 112 emergency helpline. Ha ka jing toket ki Pulit loong bakala don ka jingania hapdeng uba Matthias baruti ubreu. Hak bagi Pulit kila soba ba uba Matthias ula syatiat da udiang. Hak bagi Pulit kila lap na ketika caka baja kani ka jingja. Ha ka jing toket ki Pulit kila yo ban kem yu uni uba Donkti na nongba ka bahap hapo Jowai police station. Uni ubala Shah keno Donkti Pynïap udai ubala san pusau senam karta ubala tip kum upri dalin dahar uba jukhot yet kum ufri bat ula pla ba udai ma u ubala Donkti ban Pynïap yu ba Matthias lingdo ki Pulit menta kidang toket benya halur kani ka jingja bat ka jing toket kadang ya syakman.